Ïaroh bad pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid tam kyrpang ka pynlong U Blei. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba la long na kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ïaroh bad pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid tam kyrpang ka pynlong U Blei. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba la long na kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ïaroh bad pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid tam kyrpang ka pynlong U Blei. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba la long na kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long bakhuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka bneng kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohkpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la kut na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, ïa uba la shah lehbeiñ hapoh u Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap, la tep ïa u, la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u ïakynduh na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha mon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingsyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ki pop, ha ka jingmih pat ki doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem ka jong uwei U Khun uba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem ka jong uwei U Khun uba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem ka jong uwei U Khun uba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Ko Pa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka mer kaba sna, ka mynsiem, ka jinglong U Blei, u Khun uba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi ba dei kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi ba dei kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi ba dei kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi ba dei kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi ba dei kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi ba dei kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi ba dei kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi ba dei kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi ba dei kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi ba dei kiba pang kiba shitom. Ko Pa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka mer kaba sna, ka mynsiem, ka jinglong U Blei, u Khun uba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi ba dei kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi ba dei kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi ba dei kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi ba dei kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi ba dei kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi ba dei kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi ba dei kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi ba dei kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi ba dei kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi ba dei kiba pang kiba shitom. Ko Blei bakhuid, ko Blei ba don bor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi ba dei ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei ba don bor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi ba dei ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei ba don bor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi ba dei ka pyrthei baroh kawei. Ka Litani jong ka jingisynei jong U Blei. Ko jingisynei jong U Blei kaba kyrsoi na ka shadem U Kpa bymjukut. To isynei ïa ngi ba dei ka pyrthei baroh kawei. Ko jingisynei jong U Blei ka burom bakhraw tam. Ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ka jubab, nga shaniah ha me. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingmaïa bym lah shemphang. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka umpohliew ba kyrsoi na ka jingmaïa jong ka Trinity bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba ym lah ban shemphang da ki briew ne da ki angel. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih ka jingim bad ka jingkmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kham kor ban ïa ka bneng. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ki kam phylla bad ki jingphylla baroh. Nga shaniah ha me. Me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa ka pyrthei baroh kawei. Nga shaniah ha Me. Ko jingisynei jong U Blei ba wan hiar sha ka pyrthei ha ka dur ka ktien ba la wan long doh. Nga shaniah ha Me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih na ka diengmong ka dohnud U Jisu. Nga shaniah ha Me. Ko jingisynei jong U Blei ba don hapoh ka dohnud U Jisu ba dap jingisynei khamtam ïa ki nongpop. Nga shaniah ha Me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ha ka Eukharist bakhuid. Nga shaniah ha Me. Ko jingisynei jong U Blei ha ka baseng ïa ka balang bakhuid. Nga shaniah ha Me. Ko jingisynei jong U Blei ha ka baptisma bakhuid. Nga shaniah ha Me. Ko jingisynei jong U Blei ba pynman hok ïa ngi. Nga shaniah ha Me. Ko jingisynei jong U Blei ba synran ïa ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha Me. Ko jingisynei jong U Blei ba kdup ïa ngi khamtam ha tmier ka jingïap. Nga shaniah ha Me. Ko jingisynei jong U Blei ba ai ïa ngi ka jingim ba neh junom. Nga shaniah ha Me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ryngkat bad ngi ha man ki bynta ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha Me. Ko jingisynei jong U Blei ba ïada ïa ngi na ka ding dujok. Nga shaniah ha Me. Ko jingisynei jong U Blei ka atiar ka jingkylla kaba mut ki nongpop ba eh dohnud. Nga shaniah ha Me. Ko jingisynei jong U Blei ka jinglyngngoh ki angel bad ka jingbym shemphang ki riewkhuid. Nga shaniah ha Me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingbym lah shemphang ïa ka jingmaïa U Blei. Nga shaniah ha Me. Ko jingisynei jong U Blei kaba sei ïa ngi na ki jingjynjar baroh. Nga shaniah ha Me. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ka jingsuk bad ka jingkmen jong ngi. Nga shaniah ha Me. Ko jingisynei jong U Blei kaba khot ïa ngi na ka jingsuda sha ka jingim bashisha. Nga shaniah ha Me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa baroh ki mati jong u. Nga shaniah ha Me. Ko jingisynei jong U Blei ko pansngiat jong baroh ki jingthaw U Blei. Nga shaniah ha Me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba baroh ngi ïoh jingisynei. Nga shaniah ha Me. Ko jingisynei jong U Blei ko jingtngen bathiang ïa kito kiba lynga mynsiem. Nga shaniah ha Me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingkyrmen kito kiba duh jingkyrmen. Nga shaniah ha Me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingjahthait kito kiba shem jynjar. Nga shaniah ha Me. Ko jingisynei jong U Blei ko jingpyllait na ki khlam. Nga shaniah ha Me. Ko snam bad ko um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha Me. Ko snam bad ko um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha Me. Ko snam bad ko um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha Me. Ko Trai Jisu, kyrkhu kyrdoh bad pynroi ïa ka jingngeit jong ngi hapoh jong ngi iwei pa iwei ha kane ka por kaba kyntang tam jong ka jingisynei jong me. Bad ngi ngeit skhem kane ka long ka por ha kaba ka long ka por kaba kyrkhu ïa ki, kaba leh kham phylla ha ka jingim jong ki. Bad me la pynkyntang ïa ka por lyngba ka jingshah shitom, lyngba ka jingïap jong me. Me la pynkhuid ïa kane ka por, khnang ba kat kiba kot ka bad ïa me ha kane ka por, kin ïoh jingtngen, kin ïoh jingkhuid, kin ïoh jinglait khuid, kin ïoh jingmap ïa ki pop, kin ïoh jingïada, kin nang ïoh jingkoit jingkhiah. Kyrkhu ïa kiba ha kane ka por, kat kiba duwai na kylleng kylleng na ka bynta ka jingisynei jong me. Katba ngi puson na ka Salm 59:14 ter ter, nang ai shuh shuh ïa ngi ïa ka bor ka jingisynei ka jingai ka jong me, ba ngin dup lah ban ïeit shitrhem ïa me ha ka jingim jong ngi, ba ngin sngewshngaiñ khlem kano kano ka jingtieng ka jingangnud. Man ka janmiet ki nongshun jong nga ki wan phai, ki wiar kum ki ksew, ki kwang kylleng ka shnong. Ki shang makhia ban ïoh jingbam, ki byrngem kumba kim pat kdang. Nga te ngan ïaroh ïa ka bor bha jong me ko Trai. Ngan duwai jam ïa ka jingïeit jong me man ka step. Naba me la long ka kut jong nga bad ka jaka rieh ha ka sngi jinglanot. Ko jingkhlaiñ jong nga, sha me nga phai. Naba ma me, A Blei, me dei ka kut jong nga, U Blei uba ïeit ïa nga. Ko hynmen ko para, katba ngi puson kane ka bynta jong ka Salm, ka nang ai jingkyrmen ïa ngi ba U Blei un ym shah ïa ki nongshun ban jop halor jong ngi. Wat lada ki shang kylleng kylleng, ïa kiba shaniah ha u un ïada, un sumar. Ba ngin dup lah ban sngewkmen, ba ngin dup lah ban ainguh aidem ïa U Jisu na ka bynta ka jingkyrkhu ka baroh. Ngi kum shiing shisien ngi sngewnguh ïa U Jisu na ka bynta kane ka khyllipmat ba u dang pynshlei ïa ngi da ka jingim, da ka jingim jong u. U long ka jingkhlaiñ jong ka jingim jong ngi. Lehse don bun na pdeng jong phi bad tlot ha ka met jong phi, phim lah ban ïeng ban ïaid. Phim lah ban rah ka kti, ka kjat jong phi, namar ka jingdalor jong phi, namar ka jingpang jong phi. U Jisu, pasiaw ha ka shkor jong phi ha kane ka por. Nga long ka jingkhlaiñ jong phi. Phai sha nga. Bad ngan ïalam ïa phi sha ka jingjop. Ïeit ïa nga. Shaniah ha nga. Khot kyrpad ïa nga. Kane ka lah ban long ka jingpasiaw jong u Jisu ha ka shkor jong phi ha kane ka por. Ba katba phi dang ïoh kane ka jingngeit, katba phi dang ïoh kata ka jingshaniah ha u Jisu, phi lah ban khot kyrpad ïa u. Phi lah ban khot kyrpad ïa u Jisu sha ka jingtiah pang jong phi. Phi lah ban khot kyrpad ïa u Jisu sha kiba ïeit ba thoiñ jong phi kiba tiah pang ha ki hospital, ha ki ICU. Phi lah ban khot kyrpad ïa u Jisu ha kita ki bynta bym don jingkyrmen shuh. Lehse ki doktor ki la ong bym don lad shuh. Ine i hynmen, ine i para, ine i mei i pa. Namar ka jingpang ka khlaiñ palat, ka nang jur palat, ym don dawai kaba ïarap. Lehse phi don ki jingmut bad ki jingsngewsih halor kiba ïeit ba thoiñ jong phi kiba im ha ka pop. Lehse phi dang duwai na ka bynta kiba la khlad na ka kur ka jait jong phi, ki bym pat ïoh shisha ïa ka sakramen, ïa ka jingpynshlei shuwa ba kin ïap. Lehse phi dang ud bad phi nang na ka bynta ki jong ki ba kin ïoh jingmap ïa ki pop. Ko hynmen ko para, ngi don bun ki jingpan na u Jisu ha kane ka por. Lehse phi dang kitram, phi sngewduk palat, phi sngew jynjar palat. Lehse phim don jingsuk jingsaiñ ha ki ïing ki sem jong phi namar ka jingkhuri khura jong kiba ïeit ba thoiñ jong phi. Lehse kim kohnguh ïano ïano, kim burom ïano ïano, kim tieng burom ïano ïano. Ki ïaid ïa ka lynti jong ka jingjop. Ngi wanrah ïa ki baroh ha u Jisu ha kane ka por. Ngi nang kyrpad ïa u Jisu ban ktah ïa ngi, ban koit ïa ngi, ban laitluid ïa ngi da ka bor jong ka jingisynei jong u. Haba ngi khot kyrpad ïa u da ka jingngeit, un wan ïarap ïa ngi. Phin ïaid, phin ïeng, phin lait na kane ka jingpang ka jingshitom. Namar u Jisu u don ha man la ki jaka. Wat ha ka jingtiah pang jong phi u Jisu u ïeng, u shong bad phi. U pyntngen ïa phi, u pynkhlaiñ ïa ka met ka phad jong phi. Haba phi pdiang kata ka bor na u Jisu, lada wat lada phim lah ïaid mynta, phin ïaid da ka bor Jisu. Wat lada phim lah kren mynta, phin sa kyndit bad phin sa sdang ban kren, phin sa pei briew, phin sa long uba khlaiñ, kaba khlaiñ da ka bor Jisu. Ngi nang kyrpad ïa u Jisu mynta. Haleluia, haleluia, haleluia. Haleluia, haleluia, haleluia. Ngi nang kyrpad ïa u Jisu ban kyrkhu ïa ngi. Katba ngi dang pan ïa ka jingkyrkhu, nga kyrpad ïa phi ban nang duwai bad kynmaw ban duwai na ka bynta baroh ki shi kurim kiba wan na kylleng kylleng ha ka Ri Khasi Hills, na ka bynta ka retreat pynkoit pynkhiah ïa ki shi kurim. Ba ngi khot kyrpad ka bneng ban nang isynei ïa ki, ba ma ki ruh kin ïoh ïa ki khun ki kti, kin nang ïoh ïa ka jingaiei jong U Khrist, ba ma ki ruh kin ïoh mad jingim hapoh jong ki. Ngi aiti ïa ki baroh kiba la ïa kyrteng, kiba don jingthmu ban wan ha kata ka sngi jingsdang jong ka retreat naduh sngi Thohdieng haduh sngi U Blei. Katba ki wan sah hangne, katba ki sngap ïa ka ktien U Trai, katba ki shim bynta ha ka jingmane sakramen bad ka Mass bakhuid bad ka jingduwai baroh, U Jisu un sngap isynei ïa ki. Ngi duwai ba kane ka jingangnud jong ngi ka long kaba seisoh ha ka jingim jong ngi. Nga kyrpad ïa phi baroh, sngewbha kynmaw lem ban duwai na ka bynta jong ngi. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. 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 Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Kumba la long. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Kumba la long, kumba nyngkong, mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Don Bakhuid tang U Jisu. To isynei ïa ngi. Ko Maria kane ka ram ïa ki Khristan. To duwai na ka bynta jong ngi. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.